Tungin sedang nak mo. Tungin DUWAI. Atrai BLEI bo kpa JINGPYNKHIAH Pdeng. Ni aingu ime nak bentak ni kapor BLEI dingi kelat kumni bangin yo ban penlongi ni Bible study sesisin pat atrai. Ban ni aingu ime ru bangin yo ban senang biang himani ni kapor. Ban ni aingu ime ru try namar keketian jome ke bang yo ban ya puli ling bagi tayo ki belalet. Kebede bat ke Jingduwai. Try to hikai ngi ban DUWAI lemba ki jing puli jungi na keketian ke bakhut ke jome. Kenang bangin yo ki jing Kyrkhu ki bame met mu nam ta jungi. Bangin yo ruban khamyat rengkat bat me. Try to Kyrkhu way kat me yo sngewbha ni ke Bible study. Na bangapa ni kini keteng Jesus Christ. Amen. Tengi pediang sumbai fi baro ki bawan sekni Bible study hoit ki bai sngap ru na ke YouTube channel jong ke Balang ke Lumshyiap Presbyterian Church tu BLEI un Kyrkhu ngi lembaga ni ke por habangi beteng ya ke jing puli jungi sipang ke Jingduwai. Tengi na poi si ke benta ke basau fuar jong ke Jingduwai. Nomor baki bun ki benta ke tin ke jong BLEI ke bakran sipang ke Jingduwai. Tagadau ki benta ru ki khambun. Tengi layak jan sisnam menta tang ke bedai bat ke Jingduwai. Tementa ke sengi ni beteng hi ya ngi dang pet balik bangi DUWAI. Ki dau bangi DUWAI mo kai ke penlong ngi ban DUWAI ngi dang pet kata ke benta bat ha ke bedai bat kita ki penlong ngi ban DUWAI ngi pet kau ya kau kan ki dau jong kata bat kata ke dei ke Jingdonkam jong kemet ke jungi. Mo ke Jingdonkam jong kemet jungi. Te ngi lepet ke benta ke ba ba kawin ni Jingdonkam jong kemet ke jungi ke dei ye ke jingbam ya ke jan ke kup ke sem ba di kiwe. Tengi la pet ye kata te kemen ke ni ke bi pat ke dei ke Jingduwai na benta ke JINGPYNKHIAH. Ni DUWAI na ke benta banyo ye ke JINGPYNKHIAH hakimet ke jungi. Te kani ke benta ke bede ke JINGPYNKHIAH menta ke dei ke briew ke bangi pet menta bat kita kalong ke jing ke bangi pet mencem teo ke dei ke baong ba ki briew ki bra ki ke JINGPYNKHIAH ke jong JISU ki briew bo try JISU ru wan JINGPYNKHIAH ki briew tinggi lepet ye ketu ke teo ke beladam te menta pat ngi pet shubnya halor kani ke JINGPYNKHIAH jong try JISU bo wan JINGPYNKHIAH ki briew kapang ke bedai bat ki briew ki bela let shu banyo JINGPYNKHIAH mo laban ong daki kentian pareng people who prayed for healing from Jesus. Haga New Testament ke mai ngi yakendo sibun kum kita ki lakalong simet beradet show JISU banyo ke JINGPYNKHIAH elade nen laga benta jong ki bahyeng ki basem. Tingilai i sipang turang ba sispa mencem teo tementang ni pet ya ki lai sautli ki jingjia hakaba ki briew ki lalet ban kyrpad yo try JISU banyo JINGPYNKHIAH bat ki layo. Te ke benta ke beningkong ke dei ke JINGPYNKHIAH ki arngut ki briew ki bamatla. Ke JINGPYNKHIAH ki arngut ki briew ki bamatla. Ngila bencem ke testament ke batmai kat tu ni bentan ring ngepet na ka gospel Matthews ke nong ke bakhandai ke khot ke barfnyo hadu ke life way. Matthews khandai arfnyo do life way. Dengan pule ye kini ke khot. Dia bau JISU lalet no nang ta kile buat ye u arngut ki bamatla. Kita kyrpad kita ongru to isne yangi ko khonu debet. Habau lawan po yeng te kita ki bamatla kile wan hu teu JISU ulaong haki. Pinget bangala ban le yakani kilong hu hoit ko try. Ondakum ta ulakta iki khmat jongki udaong kat bakum ke jinget jong phi kan long hapi. Yagi khmat jong ki te lapen pen. U JISU te ulamaha miki udaong tursumar
ban tip manu ru. Ndrei haba kilelit no kile penbana yu ha kategori baro. Te kani ketika por hakabau trajisu udang dap hiban penkhia ya briew bupang yap sidiang udang dap ruban khot yo Matthews banlong senran ju nang ta uhikai Phang Pdeng sya jingit nang ta udang dap ban penkhia ya ka khun Jairus kabala pangjur kabala janyam te nomor bu trajisu 48 ban let ban penkhia ya ka kala yap no kat bu dang don bat ki paj ba te ndrei hadian pat lawan ban pentip bakala yap tangin se puli kani hadian te hadian kani pat trajisu uyakan udang yat kumta ulami no nak ta jaka bubun ki paj ba tenrei kidon kini arngut ki bri ba matla kiba lain adien jung te dan arjaka hakani testament ga mai be thu jingpynkhia ya ki bri ba matla te kini ki bri ba matla shim ong kai kan ki dei ki bukum no ki sa hang no ki wan nang no te ndrei la yathu ne be ki dei ki bri ki ba matla tangkat ta but song ni khmat tu la ban long baki kila long kum tan ro dang khna ro mdan kano ro kajing yathu ni nim te bha ma te lai thu hoi ha gospel uyones siapang we pat ubreu ba lamat la na ro dang khna mo te uta te ka dai thu ndri hang nim simdan kanong rim tikini ki ba arngut ki ba matla ki la perta ki da pertam de shotam ba ki kyrpad haka ketin pareng ong they cried to him kita perta la ni kumbai perta jam kum to mo haka English te ong cried out te kumut kamde tang bayam kala menmut perta jam mo te ke Bible pareng ke keren kum ta te bat ke jingkerpat jungki ki ong kum no to isne yangi ku khonu David tong idang pet na ke gospel Matthews kalnong ke ba khandai ke khot ke bar funyo hadu kalai fui te kata kadai ke jingkerpat jungki to isne yangi ku khonu David kim sim ong shu ya ke details bangi to penkhia yangi pen noi ki khmat jungi ndrei ki si ong bet to isne yangi ku khonu David te balei baki ong khonu David namar ha ke jingthu lupa jong ke testament ke barim u khonu David ka thau yo Messiah ki ju kisah ong bha bo Messiah ude ubahir pateng na ke yeng David te ke Bible ro ka keren kumta ta ka daw ki ong khonu David kamot ubahir pateng na usim David mo te ka bomat begini kila adap nget bo JISU ude Messiah ngisem ha Israel babon kim simpat nget ha ta kapor ki don nei ki bathut penban bo JISU peni kidak kisin bo de Messiah kad bakini pat kila dam nget nomor kinum ong ku khonu David mo lada kim sim pat nget tapi kila don lupa kata ke jinget bat ki ong bet to isne yangi te kim sim ong shu Phang Pdeng matla kala benong ki we benta kala bendai bagi sung thu ila de bagi de nong pom to isne yangi kila chau try JISU de ka donot ka penrit ila de ki kyrpad ye jing isne ki jung ndai baki mo ndai baki le kat kum ka kenja hukum ong ban penkhia yaki ta kom kat kum ka an regisli kyrpad be ye jing isne jung mo tu try JISU ukli yaki ken wong pinget bangala bande ikani tangmut pinget bangala ban mo banirap ifi ban penkhia ifi tiki jawab ki ong hoi ko try danang ta ka khot ka ba buat pat ka khot ka ba arf khandai ko ong kumno andukum ta ulakta iki khmat jongki udaong kat bakum ka jinget jong phi kan long hapi tingi ini baka jinget jongki u try JISU u buram mi ka jinget jongki bad wong kat bakum ka jinget jong phi kan long hapi
Dia kata ke jingit jungki kalau haduk kat no. Haduk benyok ia ke JINGPYNKHIAH. Benyok pet biangki khmat. Dia kata ke khot bebut ke khot balei pho ko ong ya ki khmat jungki telapen pen. U JISU te ulam maha miki udong tu sumar banom tip menuru. Tu teng pra JISU ong kumta nomor ba u kwa ban seskiwe ki snong ban yelap ban hikai ban penkhia ten ki wan than ki bon ki briew umyo su ban seskiwe ki snong mo la ban dei kata ka daw bu ong ki wat ong you know ten rei kini ki mla ban set dia kata bakila yo i ka jing pen pet i khmat bla man la tu mo kila yo thu lut bro ka snong ba ula penkhia u JISU yaki Tongi i ayu sepang ke Jingduwai jong kini. Ngi bekilet dekat donut ke besengurit. Kilet dekat jing penrit il dia po try JISU bat ban kyrpad baju to isnai yangi. Have mercy on us. Tapi abang ngalit ban kyrpad no try JISU ban yo ya ke lada ngilet dekat donut ke balawat ke besengurit. Bat ngilet ru dekat jingat keba kemong new tradisi kat bukum ke jinget jong phi kata ke jinget ke pura ke bamdan syu jing aratin nginyo i kata ke bangipan mo te ngi kani ga jing kot jing khia i kamat jungi ke dewe ni badan kamba ke bangi ngiai kwa mo no BLEI nomor kum gi briew ngimde ki bajanai na dong sedong ngi kendo i gi jing pang ki jing stom kamat jungi te ni iban ni bu try JISU sngewbha ban penkhia ingi ladang langit ni lasania o te kum basania kini arngut bu deu masaya kum taru mengi sania u bu deu nong penem badu try jungi mo masaya kamut ukris kamut bangi sania u bu deu to bolas le jong BLEI bu BLEI lo pen kubor ban penkhia yangi om tang ke JINGPYNKHIAH an riski wi benta mo to kadon kading jing thu lupa ha ka kitab Isaya phinlap sepang gani ke badai ka len ka kitab Isaya ka nong ka ba safuar life sun ka khot ka san safuar kadon lenong ba life sun ka khot ka san hang tu kadon ka jing thu lupa jong nong thu lupa Isaya ya kani ke bau try JISU un sele nam ta jong ki briew ke gospel hingamut ke kitab Isaya ke nong ke ba life sun ke khot ke san ko ongkum ni onukum ta ya ki khmat uba matla on penpen bad iki skor uba kulut on pleno pinsam mi kan ni ke ba istri mi kan ni ru ha ke kitab Isaya hi ke nong ke ba safuar ke khot ke ba nyo tapi dan Bible api pira dan deh pidan pilalap tu dekat lap mah to ngan puli biang mo ke Isaya ke nong ke balai pesan ke dekat ke pesan ko ongkumno andukum ta yaki khmat uba matla on penpen badi ki skor uba kulut on pleno tongan puli sisu ke bandriu ko ong sipang ke JINGPYNKHIAH hi Andukum ta briew ubadko on rensiet kumuskai badu thaliet ubam nangkran on ruai namar hakari khlau ki ken kersoi bad ki wadut hakari syam usyam ubasit phnai un long kapung bad ka khandau ka batrang kan long poliu haga jaga jong ki mersiang hakabaki dam on long uplang lembat ukha bad usder kani kedai jitu lupa sifang kai bu try JISU na namta jong ki briew kini ke bong baterkhong balei kamut ke jing terkhong ke jing em jong ki briew mo te ngi in to ke JINGPYNKHIAH te hoi na ka dekhot ke baning kong ta le thu sifang ke jing wan jong try ba ke dekhot ke ba ar ko ong kinyo i ke buram utrai ke jing bhatam BLEI jongi nang ta tu pen klan phi yaki kiti batlot but tu pen scam mi ki khosiu ki bala sator tu ong hakita ki ba ka donut ka septing tu long scam what septing hakmi u BLEI jong phi un wan lam bat ka jing penher kaput
lambat ke jing la kaliang ublei unwan bat un penim yafi kini kidei ki jing kular ye ki briew kiba donkam ye ki jing pelai bo try jisu bo unwan unle kata but ulawan but ulale ru kata ka kam ka balai thu lupa tifin pet ka jo ke kitab Isaiah ke nong besau puar ke dekat ke ba nyoru ladang puli nadu ke dekat ke baningkong ke dan ka nongrim ngenani ke background kami usyakri jonga ubanga Kristian ubala jet jonga hau ba ka mensim jonga ke sngewbha ngalabu yo mensim jonga hu tiun penmi ke jing bisyari ki gentle unom perta lemne penjam lemni unom pen sngau laga ketien haki lenti snong unom pen khen yo plang balamong bat unom pen lip yo saihon badang hai basa tadem un pen im ya ke hai un pen mi ya ke jing bisyar ha ke jing sisya unom du lat lemni unom sngus ir tot anda ula penlong ke jing bisyar ha ke khendo te ki dolenong ken khmilenti ya ke hukum jungu kumni uong bleu try utau bala thau ki bdeng bat ya bala penpiar yaki utau bala siang ya ka khndo bat ya ka bami naki utau ba ai ke jing persat mensim ki breu ki ba haka bat ka mensim hakita ki bayat haka mangau try ngala khot yami haka hok bat ngan bat ya ka kti jomi bat ngan sumar yami bat ngan ai yami ban long ka jutang yo pat lang ban long ke jing syai ki gentle ban penpet ye ki khmat bamatla ban pelat no ye ki nong sa bendi na ke ying bendi po khrum bat ye ki basyong ha ke jingdom na ke ying bendi ngalong utrai kata galong ke keteng junga te yela ke burom nganom ai ha weipat lemni yela ke jingiro ha ki blei thau tikini ke dei ke bo blei u yathu lupa sephang ke jing khot jong U JISU bon wan sekene petai bon pendap ya kata ke bo bleu thmu mo te ka be dei bat ke jingkot jingkhia jung ki breu hangni i biang kata ban penpet ya ki khmat ki bamatla hoi kani kala ban tho ke bakan jam sim ru ke jingmatla jung ni ki breu ke bakan jam sim kalong im ithu U bleu bem tenrei ha bo lawan JISU ki breu ha ki ba don ke donot ke ba wat ye ke jing sha dapan pet hikmat jungki bat kila yo ye ke jing penim to ting ini pet pat sekawai ka kawai pat ka bakum kani ka bayadai bat ke jing penkhiah ye kemen berkata kalong kani ka jing penkhiah yo ye kani ka briew hei kamut ka khun juga ni ka briew ka bana kanan laning yong kanong kanan Misal mikani Gospel Matthews kelnong kebakhatsan kedhot bar huwei kedu bar hufra dengan puli yigini kedhot Matthews nenong bakhatsan kedhot bar huwei kedu bar hufra de habo Jisu ulami no nang ta ulalet sha ki phang ka Tyrus bat ka Sidon kami ru ka kanthai ka nong kanan kalawan na kita ki phang bat kala kyrpad yu ka daong to isn e yanga ku try u khon u David ka khon junga kala kodit e ha ka jing chong suit nrei shim juba ha ka sikan tien ru kisenran jung u te haba kila wan hajan kila kyrpad yu ki daong to pelat no eka naba keperta jam na dien jongi ude tho daong te shim la pha yenga nrei tang ha kita kilang brot ki balaja no na ka ying Israel kan nrei haba kalawan kalamani dam ha u ka daong ko trai to yarap yenga nrei ulai tho bat ulong ombit ban shim ya ka jingbam ki khun bat ban brat ya ka ha ki kso kate kale tho shisha ko trai nrei wat ki kso ki bam na kita ki babrat ki balahap na kami ki kenrat jungki ondakum tau Jisu ulai tho bat ulong haka
go kan thei ke ba khrau ga jinget jong pha to kan long ye pha kumba phaman ke khun jong ka kala khia ti nadu kata kapor tingi ini pat sekawai ke jingjia ke instance hakaba kani ke briew kalit ban kerpat U JISU te bong ban kerpat kedai hi kalit kembali duai mangi menta dangi ikwa ban je kendu U JISU te kamlong syu bani i markhmat u kumbalong hatu kapor budang dan perthai mo ndrei nyila ban ban kerpat u hak Jingduwai kumbagani ke briew kalit ban kerpat u lani kumbagitu ki arngut ki mamatla to kani ke briew le thu tu khot bar huai ong ba U JISU u mi no nang ta takamot udang dan ki kawai pat ke jaga haswa jung kani tu mi nang ta bat u let seki phang ka tyrus bat ke sidon te kani ke tyrus bat ke sidon ke don station not jong ke Israel station shaning sepang setaim lani not mo la ban semika kitu ki than ki bomenta kanon ka Lebanon mo te kini ke ketin tyrus sidon tum mi asngu shumenta ndrei ki jaka ki phang ki badan ka Lebanon ki don ki snong te menchua kham dai ki nong kanan ki dei ki basong snong ki ni ki jakaru bat ki don ha Israel ru te kani ke briew ke dei kanong kanan tang bakasong snong pat ha tyrus ban ha sidon te kani ke briew kam dei ke khun Israel kam dei ke Jew te U JISU hakabasdang jong ke jing wan jong u ban penkhia lani ban yalap lani ban hikai ki briew ke bakongsan hi uthau shwa ya ki Israel mo ombo mut ban tang bakan kutang ki Israel hadien pat bakinnet ba ki senran jong u kinnet yalap seboro hi jet ban briew mo dia kata kapor bu wan u concentrate shwa tang ha ki Israel nomor ba u BLEI ong bagi Israel ki ka yeng ke balaja no kemat di balaja no kemat bom don syu ke jing dei bu BLEI la sakamana no BLEI te kalong kumta kapor ke jong JISU budang don perthai ki Israel ki babon ki la sakama ki don IWR ki badang wat u BLEI te ki ba don pat ki bawa ru kimlap u BLEI nomor baki don ki jinglong hak imlang salang ka niam ke bapenya de ki nongilam niam ke banang pen septing penban ban show BLEI khamtam ki Farisi bat ki Sadusi ki penjingai ki briew no BLEI ki perking de ki an hadu ki briew kim sungla show ban show BLEI ki perkhat bu BLEI penkhia leng ba kita den JISU wan ban plat ki na kata te na kata kadau wong JISU pindapik tu khot wong tu khot ke ba arfusau wong kumnon tu ude thu ula ongte shim la pha inga rei tang kita kilang berat ki balaja no na ke yeng Israel mo to mdei ba BLEI ukwa batang ki khun Israel ki nyo i ke jing pen im mo ndrei ban sedang shwa na kita hi ki badai ban tip u BLEI ken nomor ki la yo i ke ni ke Bible nado ndai ba kitip ba Mesaya on sawan unong penim sawan kitip ba utau nong pelat on sawan te ningkong yakini ken ki ba angnot ki ba thrang ban EU JISU le ban ai ke jing sekri ke jung mo te kani ke briew ke tip ya kata ketip bo JISU la si unum kloi ban penkhia ya kani ke khun juga kai ke jing jungka bakal hu namar baka khun jungka ka songsui bat kata ke jing pensitom jong tau suit kalong ka bakhrau ya ka khun jungka te hang tu kan tu ko khon ke bar huar kumno ka kerpat u JISU pet tu benta basedin bat kala kerpat u ka daong to isne yanga kutrai u khun u debit ka khun jonga ka kodet baka songsui kadon ke jing pensitom ke bajur bhai ke khun jung da ki sui te
ke jingkordit ke bakrau. Kam sung don lat siu bani shino. Let's say kalau le wat di jingirap ni ki BLEI, ki BLEI kam yo. Te mentah ki sngu Phang JISU kalet la kalet ban pertana dian ju. Kat bau try JISU dang le kalenti mo ban hikai namaru na kawai ki cikau le kawai ban hikai ki briew. Te kata ka bau le ha ni ka poru ka dei ban hikai ha kata ki than jong ka sidon bat ka tyrus ha ka ba ki babun kim dei ki khon Israel. Te ka mot ka jing hikai tu hikai. Mo. Te ka jing penkhiah pat te ka umpat yul. Tamban de kiwan kelum sibun tu penkhiah lang bro. Mo. Te kani ka briew ka buat nadin. Ka perta si perta. Try JISU le kumum ya sngo ni kong. Kita khot ke bar fulai apsau kong tan khot bar fulai kong rei shim jubab haka sikan tinru. Kad ba makapan kabut sibut nadin. Kisenran ki langsung taj langsung setia baka pertas nadin. Teki ong kumno yu try JISU. Terpelat no ya ka na baka pertajam nadin jungi. Kilas musnai la sawajam kata jing pertajung ka. Te nang tau sejibab kan try JISU di kitu kentien shim la pha ingan ritang hakita kilang berat kibala jano na kaying Israel. Te hadin kaniru kani ka briew kam give up mom ong tin freng. Kam yu kayai ong biang kedekot ba arsan. Kan rei bakalawan kalam manidam hau kadong ko try toirap yanga. Te habo try JISU la paiktin kasian ke banikong marsen paiktin mo kalit senon ban mani yu. Kadi ke briew ke beslur bat ke bangit scam bola banyirap. Mo. Tapi ketika dekat barfuai hapor ba hey arfuar baka hapor ba kyrpad ningkong kumno. Tu isna yang aku try ukhonu debit. Kaniru buat lada kedai kebana kiwei pat ki kamdei ke khun Israel ndrei kangen bau JISU udai Mesaya. Tebun ba hagani ka pertai ke bangi imentaru ki briew ki ba don kata kajing sungtu ba JISU udai utau bau BLEI ulapha. Berapa slide do BLEI. Dan ri tentang kimpat yok kalat pat bandai sngewbha na kita ki ban pensyai ki. Mo na ki balangit U JISU. Kimpat yok kalat ban yok sngeu. Dan ri badan menu ki bala itu U JISU ki pensyai kedai ki jing Kyrkhu ba. Tegani ke briew la se la dan ki perlok ki paramarjan kayo sngeu Phang JISU kalat dadap ngit bu deu Mesaya. Mo. Dan ngimtip bahalut Phang jungka tang kata de tinang tau try JISU tu khot ke ba arfu ndriu ong ndriu le thu badul ong ombit ban shim ya ke jing bam ki khun bat ban bret ya ka ki ksau. Dan nasngap kita ki kentien yung try JISU sngo bo kren insult sembolong khor ba mo bo jibab begani ke briew ong da kita ki kentien. Try JISU jing sia kuat bentes dia ke jingit jongka. Kalau kamu kuat bentes haduk kan nusia kanget. Te ulai men ainuk sakin. Oh, kum kitrayeng te ki khun ya bam jam te ke ba kerja ke do jur bade ban ai ki khun te kimi pa te kim ju ai mo ya ki so. Ai shwai ki khun te nang ta to ke badan kam ke jingbam ki so ki miao hieng te ki sai la ke jong dei Dia try JISU tagen ke badai na menta ki khun Israel tempat long ban ai ki kumbam pat long ban ai ki so dan rega ni ke briew pan i kata ke jing yaine jongka ha ke jinget mo kam kut buat dadai ki te la si ong to buong JISU kum ta dengan i phai no ladu jing kermanam la shuli phai no thli rega ni ke briew ka persiang biang tegai ke baka persiang biang dekat ke bar penyu kong kate kale thu sisya ko try nriwat ki so ki bam na kita ki balwet ki balahap na kami ki kenrat joki
Ngi ni hadu kata ke jinglong scam jungka. Ti try jisu waila dika bukan keren. Tika peni kan ya kejutang jungka. Kong te ku kenrat mo ha yeng ta baki abam ki try yeng te mo ke baluat nani ke bahap ya ketu ki ai ki so ki yo ban bam te kamat ke pendrit di ledih du kata benong kemenong ki so ha ke yeng mo te try jisu de usa ai ke ni ke jing yero ya ka ke khot ke ba arfufra anu kum tau jisu re thu badul ong haka ko kan thai ke ba khrau ke jinget jong pha tu kan long ye pha komba phamon ke khon jong ka kala khia ti nadu kata kapur duna bagi brief in shim haga testament hagi gospel bau try jisu ong ke ba khrau ke jinget jong phi ke bangi pet men shim tayo bu ong yu tu rang ba sispa tu rang ba sispa udah yero yu ong sham ha Israel ke jinget ke ba khrau ke jong niu briew balei tu rang ba sispa le ong try nga de briew tang berit akhmat jumi ngasu rem ba memenwan hin junga dan kam memen hapwan sitom sin junga si ong memen nang tu si hukum kani sekri junga kala jam nomor ulet pa gen ban pentip yu try jisu bakapang sekri jung uken tenda leit pentip tu nomor simong wan sin junga te pentip tu try jisu pat u yang nang tau ban leit sin jung uken benit lang bat kisenran tenrei uniu breu upha pat daki sekri ki jong le ong try jisu dan kam bemen wan sin junga si hukum kala biang hadu kata takamot unget scam bo try jisu hukum nasi jengai ru kam nilai kanyo jingpynkhia kata ke sekri jong tiba kala jas ya kumta kita ki breu daki lapoi hiyeng kilamba ada penkhia long ki baningkong ngamet ki baningkong daki lapoi hiyeng kila deba kilamba ada penkhia kitu beli itu ningkong tetapi kata kedai ke jingsia jong ke jingyo ya ke bangi pan bangi nginget mo te hang ni ke ni ke breu kam sange ban kyrpad kat bakampat yo ke kyrpad kalong genuksa ke bakrau yang ngai fi kat bangimpat yo ke bangipan no BLEI nginyai peteng ban kyrpad te haktin pareng ki ong ke perseverance ke jingla banyai sya banyai kyrpad sya kyrpad kut no kan lani teng gidan mo do no jingkerman sungo than no sungo mo mio nomor 8 sipan teng mo yo sungo ha kidan gi prabungit la se kata ke jing kutlat ki ong ngala duai si duai mio hi ten rei ni i na ni ke breu bakam penkut kayo lat tang sisen kumni bani kendo try jisu nomor unit no sikwi snong maka te kamla bani but sayu rei kayai kyrpad yu hadu ba una sngap yaka hadu bunda penkhia ya kani ke khun ke jongka kani ru kani ke breu mendai ba khun ka kawan lang hajan se nomor msim tho ni ba kawan lang la bendai ba kadan hayeng kadan pedeng kata ke jing kodet ke bujur dan rei try jisu nang tahi ula penkhia ya ke khun jongka tangi nyepet pat khadu ya kin skoi pat ke jingjia berkata kalong ya kani ka bangi puli haka gospel Lukas ke nong bapra ketu ke ba to hajing sia dangi pet na ketu mentanru ke ba ni pet menen Matius tambangi la pet no Lukas ke nong bapra ke khot ke basau pho kani ke dai ke jingpynkhia pat ya kata ke khun Jairus
Hilalap Gospel Lukas kelenong ke bapra ke dekhon ke basaupo. Dengan pulih mo. Dia bau jisu lawan paipat utau pat ba ula priang sngewbha yu na babaro kidang ya ap khami denti yu. Khami ru ulawan briew ba keteng Jairus baru Balang ulong sensiar jong ke senekok. Te ula dem hakikijat jong jisu baru la kyrpad yu banwan seyeng jong u. Na ba ula don ke khun marwe ke bala khat ar snem kerta bat ke bala janyap. Ndrekat bau dang le kita kipat ba kile kentur lang yu. Kebriru kebadan ke jingpang mi snam la khat arsnam kebala la penlut ru hakin nong penkhia yala ke jingdon he ke jingyo baro. Ndrei kamyo jingkot nanu ru. Kalawan hajan nasyadin bat kala kata keremyang ke jankup jong u. Te kumni ru kata ke jing mi snam jongka kala sange no. Teu jisu loong mano bala kata yanga teanda kila len baro Petrus loong bat kita ki badan lam bat u ko kenrat kini ki pat ba ki phngyan bat ki kentur yame te me ong mano bala kata yanga u jisu loong dan mano bala kata yanga naba ngala snguthu bakabor kala mi no nanga. Kata ke briew te daga bakhnyo kalawan badah bakala dem khrup hakmat jong u kala yetho u hakmat utau pat lang baro na ke balei bakala la kta yu bat kumno balala penkhia yaka kumta hi teu loong haka to kermen ko khun ke jinget jong pha kala penkhia ye pha to khie let no headlet haka basuk. Kat bau dang kren lawan wei na ke yeng utau nong sinsiar sanakok uda ong hau la yap no ikhon jome wat pensitom syo yo no hikai. Te bau jisu la yo sngo la ong hau wat sep ting tang syunget te on penkhia yaka. Te haba kalawan te haba lawan syakata ke yeng sya yono ru banrung hapo lat no Petrus baru Yohanes baru Jacob. Baru kepa bat ke kemi jong kata ke khna. Baro te kila yam bat kila lenyar lempat yala dia namar jongka. Ndrei ula ong wat yam namar kam sim layap. Ndrei ke susyo tia. Kite kila yerke ben yu baki datip bakala yam. Ndrei habaula penmi no iki baro sebar banaba ula bat yakana ke keti. Ula perta uda ong ko khna tu yeng. Bat kamensim jongka kalawan paipat. Bat kumni ru kala yeng joj. Te ula hukum ban IAA haka ban bam. Te ki kimi ki pa jongka kila sngo kendit. Ndrei ula hukum skam yaki ban om yethu hanu ru ya kabalale. Ta kata kadai skwipat. Kenuksa lani ke example Phang briew ubadan ke Jingdonkam ke bakrau bat belet ban kyrpad yu try jisu ban nyerap yu ke kata ke Jingdonkam ke dei bak khun jung u ke bedei ke khun marwei ke badang khat arsnam ke layo pang ke jingpang ke bejur bat I kumakan nyap no. Udeu briew ubagi ong nong sensiar jong ke senekok. Kemat udeu kunja nong yelam ha ke senekok uba pej ke senekok uba penbiang ki kemba penyat ngi mo ke yemani don mo ki Jingdonkam ki nong penyat ke yemani teu udeu ta nong sensiar jong ke senekok. Kuteng Jairus. Ba udeu briew badan ke jinget ba try jisu ula ban penkhia ya ke khun ke jong. Usung tho bagalong ke bae bha ban khot yu try jisu ban wan sieng nomor ki pan ba sibun ki don ki bobot yu te akata ka poru ne yu kendo yu try jisu
Pdeng kita kipat ba babun. Wan sekata ke briew ke bapang mi snam khat arsnam. Kata ya kejan jong try jisu keremyang kejan jong u kini ki hem na setrai. Tega di kejan kup jong u jingsya. Te nak kata kayo jingpynkhia. Tu try jisu yang shwa sipon ta. Bentip manu bala kata yu. La si utip tambah ukwa ba kata ke briew kan yathu daga basyai kan yathu islur kan. Ba kala yo jingpynkhia maka. Nomor usun tu baka bor kala mi no no. Ten haba ula keli mano bala kata yang ki senran tegi ong ntip kumno kenran mo kan niu pai ba ki bayat khamnya kan ni tentip mano bakta yeme tu trajisu ong em ngatip ba dan bakta yang nomor baka bor kala mi no nga hadin kita ke briew kala sung septing nomor le se na gejing na ran gejing sung kumnom no mo ningkong kam simnut dan re hadin kata kala wan daga dem krup ong bakal kata makai ki remyang ki jan kup jung bat kala yo ru ki jingpynkhia khat arsnam kala pang kata ke jingpang bat kala penlut-lut ya kepisah jongka ke jingdon jingam juga ha kinong pynkhia tingi ru kini kisingi kenduk bah kita dan kijat jing sitamba nyelit nak away ke cekah sekaway banyo jingpynkhia nak away ke hospital sekaway. Dan re hateng-hateng kelaban long ba nyimpat wat pat dia ke jingirap jong jisu. Ngidang ken mau syatang ke jingirap jong briew mo kita wai kita sin kat ba ke jingirap ke jong try jisu pat. Kabadan hajan ngitang suduwai si kentin ngilayo ke jingirap. Te keni ke briew ru kata ke jing siam juga kadai thu hi bakal lut-lut dah pisah jongka kinong pynkhia. Dan re kesukta tang ya iremyang kemun itu bentai ba khadu itu jongka jankup jong kata ke jingpynkhia kawan hang tang tahi ndai ba kesimpur hadu si benai hang tang tahi la pynkhia ika to te nomor begidan stegi jingjia tu jairos usi yang tah rut mo la se ten kat bo nang yang la se unang up you try jisu banit siang jung banit pet ya khun jung ko pangjur kiwan ta ki sakri jong tau jairos banya thu bakal ada biap ta khun jung tu try jisu pot wong em ndai wat kuslai ngin yelet tu let siang jung ki lop ki breu la yam breu ta ba la yap ta khun jairos tu wong ki em kam sempat yap kasio thia ki kitep bakal yap Kyrkhu kan markim kidang perkhat daga bor briew jung kita ma unu ki perkhat yu try jisu bu kum briew te kim tep ya ka bor jung ka ba selendat ten re usngap ya kata usurung bet spok kamera wong ki barok begin yami no te usya khot tang yu Petrus Yohanes bu Jacob kita senran jung laingot ki bakham hanjan hi prabor nang tabat ki kimi pa jung ta khna te ta kapor try jisu sim da la hi kono no ka ban ong ka bakham jrong ka usukta ikti jong ta khna usong to yang khun kala yang kala khia nang tau song kimi pa sai ba mi ka te por ka yang bible ka tho ba ka mensiam jong ka kalwan phai pat seka kemut yu kata mengi breu kat badang don kemen sim hangi te ngidang nya dang yang mo ngidang la ban khi ban sai ngidang penher men sim ten re na ba kemen sim kala let no nangi kemet ke yam no te ke bayam de kemen sim kam yam hoi ka bible kran phang ke jing yam bom jukut kemet ba kemen sim ke yam na kemen sim kala kamet kala yap kamen sim kapoisa kawai ni gitu ki atli ki jaka bangitep mo kala mendai ke beneng dan nika dujok ten poi hadujok ru kamet lenter imsa kamen sim hadujok bat ke jing kordit ke bakrau ke bomla ban motor ten poi ha beneng ru kamen sim ke imsa re preng ke jing kemen ke jing suk ke jing kemen ke bomla ong kata ke jing suk jong ke beneng ke ba ulah kular ban ai ngi
Teh kani kedai ke nuksa pi bah ni ong ba kaman sim kalawan phai kamut bah por ba kayap kaman sim juga kalami no. Tebat bau tra jisu pat u hukum ya ka bukan yang kamut bau hukum ya kaman sim juga ru bukan man phai pat sikamat ke jongka bukan imbiang. Te kumno ba kani ke kena kani ke khun jairos kayo jingpynkhia. Kadai na maru jairos wat U JISU am udah lek kerpang ban wat U jairos sule rain ban ong ba kekerdan jung kum nong sensiar sunekok mo nomor teng nomor bagi nong yalam niam kum ki farsi lelei ki persya U tra JISU mo la ban sep ting yaki la ni la ban sule rain nomor uru dei bai pendap lang yaki kam jung ga niam dan rei shim le rain shim sep ting dan ke jingit baskem kimat ya keren nga kimat ya ong nom lelei ngan let U JISU ngan kyrpad ke jingirap jung bat ulai yo hak bekut uyo di mengam piru teng mo nga kan mau kenuksa ong on dala eden ke jaka be bun briew te dala shoban bampat bobon ki bomdei yang ki banget te kamut la le ran menduai te kata kedai ketak ba ni duna ke jinget mo abadan ke jinget te ngaku ban bam ngaku ai ke jing Kyrkhu jong BLEI halor ke jing bam te ngaduai kedai ko hok jong ban duai ndai bang aku ban le hok ndai bang aku bo BLEI Kyrkhu ya ke jing bam ka bangamut ban bam mo tu kita tahu ngam dan kam ban duai jam la dan tang marwei ngala ban duai jarjar dai don pat khambun te kamut lahap 2 jam mo iwe na pedeng ki berduai hap 2 jam to kini kidai ki laitli ki jingjia ki bangi ya sifang ke jingpynkhia ya ki briew ki bawan kyrpad no tra JISU na ka bentai ladi lani na ka benta jong ki weipat mo hakini baru laitli kata kejuk kenuksa bekilet na ka benta ke jingpynkhia ya kemen bat kilet ru kita syania kita nget bo tra JISU ula ban penkhia dohot kadan ngin nyepit senon ke balingkot kani gospel Matthews hi kalen nong ka ba khat new ke dekhot ka ba khat sau gospel Matthews kalen nong ba khat new ke dekhot ka ba khat sau dia ba kile wan hopat ba haba kile wan hopat ba we breu la wan u da dem kho siu dong ko try to isne yo khon junga na bau pangbhur u kodet eru na bau hap jindai ha gading jindai ha umru ngalamalam yu hakisnran jungmi tekim la ban penkhia yu U JISU te ulai thu bat long a phi ka pateng ban riu bam ngai bat bamutlom sakat no ngan long dam bat phi sakat no ngan sha ipi tu walam ya u shani shanga te U JISU la sneng yu tau ksui uru ulami no na u te tau khna ula khlan nadu kata kapor tongin puli tang hadun to mo kani de jing thu ko balingkot ma uni u briew udan hapdeng ki pajba kidang ya up you tra JISU bonon hian no to lum namar haswa jung kani tra JISU kiu shu to lum u yalam tang yu Petrus yu Anes bot Jacob ban ya kendo ya kata ke jing penpau ke jung BLEI bofla how to lum BLEI penpau yu Moses yu Elijah tra JISU don lang bat ki kisendran ki pet kadong ke jing nengo ke bakrau ki ya kata ke jing keladur ke jung tra JISU tiki ong ke jing keladur jung tra JISU tene ki ya kata ke boram ke bakrau jung tra JISU ke bal kinse i habneng la shine dalai kendo habneng yu te ula penpau le pai kata haki ten ba kilawan hiarpat ki pajba kilai up kilai bun briun ta te kidon kisenran ki badan ta trai jung lom ki bakhalmet lang sijrong te kila persiang mo banyerap ki brei bawan te uni brium udai bawan nam tau khun uyo jing pangbur te kamot khering tu kan la khering sekelan sekethat nei
Ten ngi ha kene ke jingjia bo neu kpa unget scam bo try jisu ula ban penkhia. Ula le chegi senran nomor 4 don try jisu 41 nang te nalum kim simla banyarap. Te uap pat hadu na wan try jisu ban kyrpad yu bon penkhia. Te kini git khot ye thu yu bola penkhia itu khna. Te ke jingpang ju bu pang bhor kam dei na ka dau baka de ke jingpang na ka met hi. Kadai kadau bau don kusut don mensim beman apa kamet ke jong tu jisu be itu mensim beman tau kena ro lajam mo te haba ki tre ki mensim beman ki penmi ki jingpang ki met jong ki breu mo te hoi tamba ombro ta ki dan pat ki jingpang bemi ki met jong ni ki be pat ki dau mo tenri ki dan ru ki jingpang ki breu ki la ben ki pau ki jingpang kamet ki bala bandai hina ke jing tre jong men simbaman te ngi ya kani ki nuksa ki ba BLEI u penpau ngi ya ke JINGPYNKHIAH ka ba u ai leng bau tra jisu ba banginget u tra jisu ba ngi kloi ban let chu de ke Jingduwai tra jisu nyerap ini ban penkhiah ini lani ngi let ban kyrpad na menta jong ki wei pat ki para briew kila bendai hieng sam ni ki perlok jungi ni eno ru abang ilet ban duai nam ta joki BLEI sngewbha ban ai ya kata kebangipan tutu BLEI Kyrkhu ni ni jing puli na ketin bu khu ju ni pu dengan nya penwai na tebat ngin saya betengpat katayo banwan dengan ai khu BLEI fi baro ki bewan kini Bible study kan thu fi ru ki perlok ki para bungen ki ba page kini Bible study ki basngap deng ba jong ke YouTube channel jong ka Balang BLEI Kyrkhu fi ru kumju tu ngi duai ku khpa jing yu bhabneng ni ai ngo e me na ka benta kini ka lat ka ba mela pli pat ingi bangin penlong ya kini ka Bible study ban beteng ya ka try ba da try sisa mela Kyrkhu e ingi da ka khten ka jong me yarap ingi kan rat bangin ang yo e ka jinget ka bangila puli mentan ba ki Jingdonkam jungi ki be dei ba kani ka metro try in long ki ba kloi ban wat ya ka jingerap jong me ban net sheme try ban kyrpad na me na ka benta kita ki Jingdonkam jungi ha kani ka met ka jungi bat ki be ru ki Jingdonkam ka jingim khnang ba try ngin yo ya ka Kyrkhu ki jong me bat bangin la ru ban pendap ya ki Jingpynkhiah jungi ya ki kam ki ba me shane angi ban pendap ha kani ka jingim isnai ko pa ai ke jinget dan mano ki ba dan Pdeng jing stam Pdeng jungi ki ba sngap ikani ke Bible study ai ki ke jinget try ban wan cheme to ka donut ke ba shane alut ba banyo ikani ke Jingpynkhia namar melong BLEI u dan bor u bala ban penkhiah ye ki breu ne ki jing stam jong ki baro ko mangila puli na ka ktien ke ba khut ki jome sngo try ki ke Jingkyrpad jungi ban ngi ai ngo emen ta ki ek e baro hi ni pan kini keteng tribe unong penim be jungi U JISU Christ amen tutong ini yang lang ini duai Jingduwai tribe sa penwai mo sumanya ko pa jungi Phang Pdeng long bakhuat ka keteng jong me wan ka hima jong me long ka man jong me ha ka khando ko Phang Pdeng tu ai ngi menta ka jingbam jungi ka bala ka sngi tumap ro ingi kerengkang ki jongi kembangi ro imap ki bela sniu ingi tu dalam ingi si Jingpynsoi dari sumar ingi nak basniu na bajome long ke hima ke bor ke buram ro halakrta amen tu ai ro bagi jing ai ke badap biang ke jong try jing U JISU Christ ke jingit ba jong BLEI kupa lam ke jing slok men sem bakhuj kina syongkar hai lambat ni kum upat lang ujome hot ki rungit ru ki badan hangi ban kalang selak ke petai menta ban hadu halakataru amen